Kurtong yukun election MDC keseng Kongres na umsning constituency uba Rocky Marweny ulalait ban pendep ya ke jing tap vote jong u haumsning. Hakene ke jing lait tap vote jong kurtong keseng Kongres na umsning lalait ban senran lang daki bayi ngasem jong u kinong yelam keseng Kongres bat kiwe. Habai ekran baru ba Rocky Marweny hadin baula pendep ya ke jing tap vote jong u ulang baudan ya ke jing kermen ke bas kem bagi pait ba kathan kitna ya ke jing kersan da ke jing ej kumbau la aiswa ke jing ej segi pait ba kathan. Ula kenturu yek pai ba ke constituency ban thep ye ke vote jongki de ke jing sotho bat ke jing angnot ban yo yak ba phatam Hakapan ng konge nga dap na songo yo blay kerpang baula don rengkat lembat nga hakini ki nai ki balalait ki sni balalait wa ya nga ya kamet pakot pakya hakapal ngala ban pendep ban poi sabaro ki snong ki thau na kamanta ban khot ban ya weri ki ba hakabide bat ni election MDC ka pamanta ngayang hangni shwa kum unong song snong jong kani kadong bakat han bait bat kum unong song snong jong ka snong umsling properly hakaba nga skode ya ka kamram ka jonga bangan mi syakmat ban simbenta hakajing tap ya ka vote ka MDC election kedik election ka ba koridor kata-kata nakamenta jongi kiret pa dei namar takataw nga skode ba mga kumuway lagi nong song kadon ka benta ka kerpang ban saindur ya ka laway ka jongi bat khamtam ya ka riti ka dustur ka jongi te kumjuru kumuway naki candidate ubanya kun ya kedik election MDC ka pamanta nasdap da jing sokmen ka bakraw hakaba hakani ka singi ngalayo banwan ban tap ya ka vote ka jonga tenga solday ban ong ba ya ki pat ba baro ban ya wer ban ya khot lang ya ki ba kin sobha ban mi na laki ying ki jongki ban sim ya kani ka benta ka ba kerpang ba pinyalit ban tap ya ni ka vote ka ba koridor ka jongpi namar balai kani kan ka jing sim benta ka jongpi kan sandur ya ka lawai ka jongi bat khamtam kan peni ya kariti ka dustur kan pen skam ya kariti ka dustur ka jongi nga karpat iginok song snong to mi ban sim benta ban tap ya ka vote ka jongpi da ka jing slun nang ban im kariti ka dustur tena kalian nga jonga ngadap da ka jing sokmen ba menta hakani ka kenci ya ba menta sa sisin pat kumba ngaladep ban ya kunteng ya ka election MDC house ngam arhajar khat kendai nga susya rem tangkat tu kan ni votes te kani ri ka sim ka baar ban ngam artatin baki pai ba ko umsning constituency UI bat kin pai khmat manta yala ubriu bana kani kadong bat kathan te nga kermen baki pai ba kinumino nga kani kinti ba manta bat ngadon ga jingkermen bangala ban poi syakathong biswa kani ka election ka manta ka ba ngai sim manta bang sa sisin nga suthu habang alit sa ba nga suthu habang bangalit si kisdong githao ban yalap election ngai i ga jingkerhem men sim di pai ba abang alit ban pelong meeting sa kisnong ipat ba kimi bat ki aiman sim bat ki juan ban ngap ya ki meeting habang ipensai ya kan nongrim ke bangien bat ngam artatin re mentasi sim ngamdu thia tu dem henrei ngadon ke jingkermen ngadon ke jingkermen ba ba mentasi sim usngap bat usngotu bakal dei ka por bakum ki pat ba jong ko usning constituency mo ki i nga banga anut ban syakri ngangit ngam artatin bagi pat ba kinum ino ya bisbur ka thong ka bah khmat e ko jonga kumui na ki kun samla jong ni ka tong pathan hingai i ba hoi kinong mi khmat ki wan ki let tenrei kumui na ki kun samla ka jing anut jonga ka baning kong e kalong ban syakrio pat ba ban dan hasnda bat u henrei kumui na ki kun samla dana ka sajit kun taw nong mi khmat na ni member jong ka district council
atong ba kamat kalong ban penang penklan susu ya kariti ke dustur ke jongi bandang ai bor susu oh dan lor ki an ki badon haka constitution ke jongi indang la bandang ai bor susu bandang penklan susu ya ki kendon ya ki an bandang ai bor ya kariti ke dustur ke jongi bandang penklan ya ki dorbar shnong ki dorbar rai ki dorbar ilaka ki dorbar hima bat kerpang bandang ri bandang da bandang sumar ya ke jingdon jm bandang pendek pensa ya ke mei mariang bat khamtam bandang ai ya kata ke jingsha kri ke bajanai ba ka jat benriu ke jongi kandon barbor ha ka thong ba khmat bat khamtam ba ka jat benriu ke jongi kanam sakta na gino ki bor ki balaban kata ya ke jinglong ba kerpang ke jongi kum ka jat benriu Parlok nongpo pijinjar haying hadukan ne hajkatre jongpi ponsha karo water supply ngin penpoi ke kebakhoj kababang bat kabasinyam phun hau number kendai lai henriu pra iwe pra lane pranyo sau not henriu nyau lai phun sepi penpoi bai hajing pima dukan pima jakatre pima penpoi be ise kini kikor komputer kiba internet badar ni di hajan jongpi hangne hadukan jongi hanong po town shopping complex Harishan Enterprise haka kamera kaba shispa iway refurbished laptop but desktop punhau number pra iway layar not sau pra sansau lane pra lainyo arnyo sawar drunyo